Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Presiden jong Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC, bat ubalong ru MP Barim jong ke Shillong, bat Vincent H Pala, ulapan pa ke Parti Congress, kan empat yathir halor ke election shiteng samai. Jong ke Shillong Lok Sabha hadu, banda labiang Khublei Shibun hadin, ke jingklat jong MP, oleh Dr. Ricky Ejesengkon. Ubah Vincent Pala ulakan thok jur, ya ke Parti Voice of the People Party VPP, halor ke jing penbena kyrtong koloi jongka. Ulong bakalong ke bamyahap ban keren san perthai. Hakum kani kapor namar kum bakat ar hadu khasan smi barang dep baklat u MP. Kibahi yang hasem kidang don hakajing sngosi bat kibiriu kidang wan jengo ya kayeng kasem ngasngo bakam long ka badai ban keren san perthai hakum kani karukom ulong. Habakali lada ka kongres kan yakun biang ba Vincent H Pala ulong bat ulapan pa baka parti kala ban phado kyrtong thymmai ban yakun yakani ka election henry yakani ka rai an shim hadin balai slok hapo ka parti ulakan taj ban shim rai kloi bat ula sngo lyngngoh bakum no ka VPP kalala ban shim ya ka rai tang hapo kini kindet sengi kani ke jingkren ba pala kawan hadin baka VPP kala dep penbena ba spokesperson jongka u Dr. Baskem marbo uban long u kyrtong jongki nabynta kani ka election shiteng samai ban mi pli yaule Dr. Ricky Ejesengkon. Kadba ka VPP kala dep an pynkhreh u kyrtong jongka ka kongres pat kadang bat ya kanong rim ban buram shwai ka jing snosi ka yeng ka sem bat bandang ap ya kapor ka babiang ban shim ya karai ka bakhat du.